Ngai ku Blei pi haga kerteng ke batiang tam ke jong tra Jesus Christ. Sai sian pat tungin le ben pusan na ke tien ke jong Blei. Bangin ye pulien na ke shiti ke beding kong wa Apostle Paul sho Timothy. Kal no ke beding kong ke khot ke bakat lai. Ken tien ke bong langala long ben shwa u bakren ben bar ba be ben bar ba pen sneo. Ende la le snei nga na bang la le da ke jingbam tep ha ke jingbam nget gang. Kini kalong ke jingphla shaman sim ke jong Apostle Paul hai bidai bat ke jing krau ke jingisynei ke jong Blei. Wa Apostle Paul hashwa ye ke ba unmad ye ke jing penkendo ke jong ben sim khoi. Lalong u breu u ba yele persha ye ke jing tmu ke jong Blei. Lalong u breu ba kren ben ye ki nong bot ke jong Chris. Lalong u breu ba be ben ye ki Kristan. U ba pensneu ru ye ke balang hi barokawai. Riwa Apostle Paul la kreni ke kentien. Bagi ta baro ke jingle ke jungu. Kadena ke dao ke jing bam tep. Kadang ap reng jong pi so tho bahaga jing bam tep bon sien. Ni pensong si U Blei. Ni le persya ke man ke jungu. Kadena ke dao ke long ke badan kami ngi bangin tep. Kenang ye ke bangin la ban so tho ke ke man ke jong Blei. Pat kum do ban pensong bahaya Pat ke bangi i hagni ke jingphla ke jong Apostle Paul. Kalong bu Apostle Paul udap da ke jing sngaurit. Pat ke jing sngawo U Blei. But what happened ke ta ke jing long ke jong u. Ke jing long ke penso si U Blei. Pen ban U Blei udang jiet u. Pen long atiar u jong u. Ha ke kam ke jong u. Tadini ta ke daw ni ke sngi ke bamenta. Ang kwa pa fintip. Pa compare ke bangi lale ha ke jing em. Compare ke ba ngila im hashwa ye ke bangin mat yu try. Kabaning kong U Blei ulong ubamap. Namar hage jing krau ke jing snei ke jong Blei. U Blei umap padu klet no ke jing palat ke jing baro. Henry tang ba U Blei umap padu klet no ke jing palat ke jing i ba U Blei ru ulong ta uba pendep ye ke jing temu ke jong. Leng ba jing kita ke ba pendet bad ke bangai jauh. Kumbakalong na kabenta jong Apostle Paul. U Blei dan ke jing temu ke bakirpang. Wala da usaitan lo persang ban kanglat. Ban ka ye ke khamat ke bakenjaman sim. Ban kum juru ban perwit ye ke ta ke jing temu ke jong Blei. Leng ba ke jing ke jong Apostle Paul. Pen ban U Blei shimla eno. Blei long bakrau. Ken ma ba usaitan unum la ban pensenge ye ke jing temu ke jong Blei. Ha ke jing ke jangi. Barang isngotu ba ngila long kinong pop bat ngila long kinong pensong si U Blei. Pat mental ada ngila mat you try haga donut. Tungin tep U Blei ula map. U Blei haga jing kenrei ke jing snei ba ke jing ai ke jungu. Ula klep no ai ke jing palat ke jungi. Bat kam tam tungin kit mau. Ba U Blei uman ru ban pendon kamingi na ke benta ke buram ke jungu. Ra U Blei ula ban pendon kam you Apostle Paul. Wat hadian jongki kam ke besyar kai ke ba ula le persya ya U Blei. Penban hadian ba U Blei ula penem ba ula penkendu ya ke mensim ke jungu. Blei ula pendon kam you Apostle Paul. Haka rukam ke ba pela. Pada haka rukam ke ba mayan. Tadini tak daw ni kesingi ba mentaru. Tungin artatien. U Blei bangi syakri. Ulang U Blei ubala. Ya ke ban penpaipat. Ya ke jing temu ke jong Nagata ke jing temu ke jong suitan. Pan pensniu. Ya ke man ba ke jing temu ke jong Blei. Ngit skam U Blei. Ulang uba krawa ke jing snai. Ulang ru U Blei uba ye ban pendon kam. Lagi jong ki kuan ke jong naga buram ke jong uhi. Perkumba U Blei pendon kam yu Apostle Paul. Ngit skam U Blei pendon kam. Yang hilang baro. Bangin long kita kinong idon benta. Hai ke ban penyare ke hima ke jong Blei. Leng baga jingai ke U Blei uthe. Ha ke jing ke jongi. Ngit skam ba leng baga ni ke Jingpuson. Tungin ken mau. U Blei ulong U Blei ubamap pada pendon kam kita ke bakloi ban IT shau. U Blei ke jing sok unoran kat ba pi ni ke singi baro ke wei.
but hoi wa num klet. U Blei u ie je pi. Kum ba pi long. Amen.